Perlok mentang kadang snack video video berka jengli shandur ya ikun jonga bera sedap snem nama nakani tiada boleh mentap video mentang kadang sedap lang tap ke video ngan supply saya kesini tama hapdeng jong kata kadang lihat ini ke video kawan kani kawai ka message cha kawai ini ke group sing perlok ka pani kawai ke video ka ba kata bhai ke mensim ke jonga but kata lu di perok haj bani kan ni nomor ba kum ki long kmi long kpa lani wat ki klung khna ro ki bampat don khun don ktiru kani ka kata bha nomor ba ngam sunang mudur ba kum kani kala banja lani kum kani bhi kan le tiba kata kade biki kumanong be nyo ki telep im ya i badang sukha i klung badang sukha te ngam tip kani ka video kadi ne ai hangnu ki ring bat kumnu kilap ba kum da ter thani ngasu thu ba kadi nani rikasi naka jing yo sngo jong ka sur ka baki ya kren te bagi de kren khatin khasi makan pej ro amnot nomor ba ngasu kermen ba ini klung in i layo jing sumar ba biang thenre kani video menta kan ka kanang kidang ya share menta bro ngatrai kandang viral bahan ni video ka ban kibri kan ya page kan ya share bat kan ya bon bagi ke teman ring ngasu sungkhya ni musim paling le ni video ma ngasu sungkhya bat kawin ni kidaw ko ba ngalap haki babon haki cap khamtam ni bay day bat ki kajing yo khun klem da tip hayang sem jing yo khun khna bat ki we kapan long ki babon bha bakin shim ya karai ka bam long ka bam sngo ka bam day bat pahdu ni uput ban le igini ki bro khat te ngam tip ngasu ngam sunang ban ngam sunang ban batai shu do komun re ka penpat mensim ka penpat jika do no cha ka pen kathang mensim ban i kini ki nomor ba kidon ki brio ki ba kwa banyo khun de ki mio ki persang de ki snem banyo ne ki mio ne don pat ki ba kum kini ngam tip naka daw ka pap ayu ka ba kinle kin shim ya kum kani ka sinjam banong ba ban kha bat ban lej ban ni ko kan rat try ni na bata sung gitu ki ban lej ban kedat itu khndo ban lej ban weng ban ai ban ring ban sim ban ti no itu khndo ko bala tabi ngap banong ku bris bun nomor ba ani kan ngam so dei hiru ban pani ni video teman ngasuk pen skap ep teman re tip ngam sunang shu banong just tangkani hi ka apil jongana ya ki babon bhang polok jing hate khamtam nam ta sung gitu ki samla ki badang day ki badang shu jam shaka por kaya ban song kha song man ni ba phi ngam sko okay to kani di ka apil ko jonga so bhai ki tu ki ba ki khna samla ba phi don ya ka jing flashim ya ka jing bakhli banong ba phi lej ban shong khan no banu nar de shin ran ne di kan thei makanaru sngo ba shim khya ya ka jing shong kha jong phi sngo ba shim khya ya ka ta ka lej kawan ga jong phi but kani ngam tip kai ka banja nangni kan sapoi pulit kin sabun ki khubor ki ban mi ba kom da ter but kai banja nangni kata kan sanai ja ki brik sanai keren ba kom da ter ni this is my appeal please na bata ki babon bha ki pe buju pe ni video na jonga nak por sngo bha bani thu lem ban ong lem ban share lem ki perlok ni ki bahiyang sem ki jong phi ya ka khubor ba sngo bha na ye shong kha khna nomor ba bunsin hi kani kami ditang na kada chung shong kha khna phi khlampoi perkhat ban ba daka ba ya lit yawan kai samla ilu samla kala ban poi phi ru put phi pen armet bar anda phila armet na phila long kami long kpa pi sngo babi pi sngo
day ban shim mi kata karai li pim patla ban shim mi ta ka jinglong kami jinglong kapa bat pim ban si pi shim da ki lat pat ki ba long suit long klem da don ye ka jing smo brio klem da don shu jing smo yu tang ban lai karan karem jola di ti please my humble request na bata jong kini ki khlung khna ba bon bha ki ba popli ko mini dang don manu ki ba yarap yi ki ba ki badang la ban se i kapor bo biang tin ri bon bha ki ba popli ki la susha bread no la ki la do no ki jing tang na ka daw be ki tana bagi kimi ki pa kim tre ban kam i bon bha ki kimi ki pa ki bam yo khun yo khti it just breaks my heart nga ka khta plat do so basi le ye please ki kimi ki pa ki badani khun samla ki badai ban shim ye ka jinglong samla li ki badang don ka jinglong samla bagi badang dei ban shim ye ka jinglong rang ba bar kum ta ter sngo bha shim khai kani le phim le ye kani le phim shim khai kani kan e palat ban ba ka perthei kan kelal ni kan long ka jaka ka ba sngan ye ki khlung ki hep ki jong tip ngam tip shu ngan nong yuru tamang suka ban kren kani nomor ban dang de hakapor ban edit ki video hapor ban pemi hi ki video khun jong la jong ban bangalap ikani kam